Hakajing penkela kawa he bha hapok ka sorkar MDA tu prangut ki Myntri kila syak penhiar kerdan bat prangut ki wepat kila syak jet ban long ki Myntri bat Thymmai hapok ka sorkar MDA tu balayalam du konrad ke sangma ku Myntri rangba ki Myntri ki badang shubam smai Thymmai ki kenthop yo Timothy dishira wailat miki shila sostenes sotun bat burning e sangma na ka NPP uba medba lingdo bat lakmen rumboy na ka UDP uba Methodist dekhar na ka HSPDP bat uba Sanbor Shulai na ka BJP. Napdeng kita ki prangut uba medba lingdo ba lakmen rumboy ba Sanbor Shulai bat Timothy dishira kidai ki bla bateng kum ki Myntri ha ki sorkar barem. Katba saungut ki weipat kidai ki bedang bat ha kasin ka baningkong. Uba Methodist dekhar udai UMLA ubedang job ningkong bat yo rungru ha kathup cabinet minister. Katba laingut ki weipat ba kenthop yo uba sostenes sotun wailat miki shila bat burning e sangma kidai ki bala job teng kum ki MLA henrai ki bedang yo bat Myntri ningkong mentah.